Eroi try sesin pan ngai play pi baro a kerteng ke badun portam ke jong jisu tikene pat ke jingkeli ke bapila keli lada phos niu babam do long kumno te pi hap pet ken ka do ayu pi bam ara pi phos niu ba pi bam do sniang kemut pila le ke pop ke ba ijli te pi haban check bahaya lade namar teng lada pim pat long re ki briu ke ba kin jaman sim ne em pin nam pat tip ra pi le pop ayu anda pila long ki priu ki bakin jaman sim pinsas dang ban yo I ken ye ka pop pilas dang ban yet na dum step ngale ayu tharai nga kren kumnoi ki priu nga pej ayu ha mobile ngale ayu te tang shupen pau uble kum tun em pila song tu o ngala le pop te kemot ngi ha ban kier no na mangi dang dai tang ki priu bon sin ni bakla ben tang bangin ya khon ka bala bangin kier no te ngi nom le shure te la da pi phos ni babam do imru kemut kambahare te lada pi phos niu pat babam tang ka jab ka jhor kata ka khampa lani pi bam do kha te kata ka biang kata te ka bas niu hi te ka de ka do im lani pi yo I ka do im ru kam bahare pi ka do im shipon bha yeng jo pi kata ru kam bahare lada pi bam do sniang kam bahare te lada pi bam ki do besen ru kam bahare lada pi bam ki shimprong ru kam bahare lada pi bam tu ki do sna ki do share ki tu bom dan shnet I ru ki to ru kim bahare te pi haban pet ken pi bam do ayu ken te kete kata ken ka jing mon jong ka jing phos niu lada pi bam ya ka do te lada pidi dot pa ka baha te lada pi yo bam ki so bajer ngam ka kren ni ka jing kurkhu ya ka jing kermen ma benga ya ka jing kermen pi yo bam ki so ba ping kamot pi uble upen long pi ki briu ki bas ngoret la ne kwai pi ban long briu bas ngoret pi yo bam usop pom granate kemut pin seroi bha ka jing ka jok pi yo bam riu hadem ru kalong kum ta hi te ka de kata ka jing mot la pi phos niu ba pi bam jing bam pi phos niu ba bam ruti ru long re pi phos niu ba bam shau ru long re pi phos niu ba bam mo ru long re tang ba hata ha jing phos niu le se pi phos niu ba bam shau te pi bam pada u shau ata te lane wan ra manu pi kita ki jing bam te kamut katu ka kren ni ka jing kwa ban pen sngu tenat ya pi mawan ra itu ki jing bam te re wan ra de ki ruti ne de ki shau ki beset da moi dai kam tu te ka de pe ka bas niu ken te kamut kam bahare ken te kamut ni ha ban pet ken ya ka jing long jong ka jing phos niu pet pura bet kum tom de be pen chu ong da phos niu bam chu bam mut kum no pi hab ya thu ken kong phos niu kum ta pi hab ya thu te kar kum long jong to jing phos niu te ka wan padak we hi ra ka chu bam te am de re ba par khat ba pi bam tu kamut kum to ba ki nong yap ki wara jing bam kum to kamut ka de be ka bas niu hab pet ki ne ka jing long jong ka jing phos niu ha ka nu kru kom pi phos niu te hab I bet tek pa tek bin pa bin te hang ta ken kan wan ka jing patai jong ka jing phos niu mde ra ban shu patai gul mare ka jing phos niu mat ka jing phos niu ru ki don bon jaj ba don ka ba wan no blay don ba phos niu gul mar don pat ba wan no setan don pat ba ngi prakhat palat te ka jing phos niu tang ki tu ki bala shon shisha te phila ban kali don ki jing phos niu long wer te nai kali re na ma ki tu kim dan jing mot re de ba shu phos niu ruma ken te yale ban chakri bahayu blay la da pi chakri bahayu blay em suk ka jing em ka jong pi phos niu ka bas niu kala ka mot pi phos niu ka ba bha nang chakri bahayu blay puli bha ka tin jong blay ngap ba ki ji kai ki bang ju palai na ka we ka por cha we ka por pin san nang pin sat tip kum no ba pin chakri yo blay te ngin long ru barabor ki bre ki bas ngau ren bat ngin don ru ka to ka man sim ka bangin nam tharai sniu re yanu ru bat ngin hele ban pan bor na uble bangin la kita na man bangin dang de tang ki breu ngi dap tang de ki jing duna suda ten rel dangi IT el de ha uble ngi la hi ne ki te ki par khon tel da fiton ki nu ki jing kali te phila ban kali te uble yo ban kur khui phi bar khoj ya roi tra